Ubak Petros nong klau ubala syak keno halaka kurim kabaya dei bat kekam tombor da kabatit bat kerdem yaka hado bakala jandu yala ka jong kemensim bat kumjuru kejing berngem berset ban tep im ya ukun badang saus nem kerta menta undang haban syong shwa ha along kumban syukedo kene kejing jia tombor jong ubak Petros kadai kabala jia ka arpu pratrik uyayong arjar arpusan Henry kejing jerongkti jong Petros kamdei kasin ka beningkong Henry uju syok yaka na kapor kata hadin andawla syok kau yang badru unsyak keno bo udon jingya dei lok syawai ia menta kene ka long kemi kadang don haslong civil hospital hapadeng kejing syak sumar namar kejing don kejing mensau haka med bad haka kli ya Petros ki pulit kila kemno haka lai potrik uyayong arjar arbusan kata tang hadin ba u Petros ula syak khot hajer ki pulit syak maunga police station haka por kumbasan khatsan minute jan min haka jingbut din bat kene kejing ya jong kejing tokin nakatelong kubor layo ban lum ya ka kubor kabaki pulit kila rakno ya u Petros syeng Kashari District Session Judge haka shiterik ujemang arajar arpusan pat ka yeng Kashari kala ai ya ka rai ban set shwa yu haka judicial custody hadu khat saw sngi katelong kubor kala ya thu bayone rangba ki pulit kila register mukot duma kat kum ke kindon shispa khat nyo bracket ar Bharatiya Nyay Sanhita nalor ki wei de bat ka jingtok ket karang yat shakman Habatin pej bahagi ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya